ka jing penbet thmai ya ka jingrung jingmi ki kali hayau sora motor station ka dorbar jong nga usim ka hima sora kala penbet thmai ya ka jingrung jingmi jong ki kali ha ka bayadai bar ki kali ki bawan sha sora motor station ka jing penbet kalong kumni harum ka banengkong ki kali ki bawan sha sora motor station kin yaj bet na kasurok bawan nakit bat pai sha sora motor station ki kali bami na sora motor station an sha shu bakin hiar sakit lingba kaju kasurok henry kinlik phai da ka bakiu ya kasurok kli snong bat hiar pat sakit lingba kasurok mau phanrang kane kantre kam man lakasni baro arfsau kanta kabaar ya kasurok bana sora motor station sha pedeng snong bat sha marai kapon en sha tang yaki kali ki bahyar en sha yaki bakiu kabalai ki kali ki bawan na pedeng snong bat marai kapon kimla shu ban kiu shayau ne ban hiar lengba kasora motor station henry ki hap ban ya kasurok marai kapon bat surok no kali kai klisnong bat mi sha surok ba lingba kasurok mau phanrang kane kantre kam nadu kapor prabaji menstem hadu kapor henyo baji damit manla kasngi la kerpat ya baro kinong nya kali bakin bot bet ya ka jingpen bet thmai khnang ban kiar na ka jing sakut kali ka bajia manla kasngi kane kantre kam nadu ka sitarik ubnai bakhat ar jong usnem ar hajar ar pulai kine kilong ki kerwo balawan naka office jong usim kahima sora kublai shibun